Kaseng Henyo Trap National Youth Front Kabala Don Rengkat Hakijing Jurip Kabala Penlong Tak KHDC Ya Kayaudu Kalai Kulai KEC Jo KHDC Kabala Yalam Du Ba Penyat Sing CM Kabala Simkia Ban Penlong Ya Kijing Jurip Ya Kayaudu Kabala Long Mentak Ar Punai Terik Nailar Ar Hajar Ar Pulai Abakran Sikilar Pathai Kubor Ba Bless Dekar Presiden KHN YF Is Kasihil Ulaong Kabakungsan Ba UCM Ule Kabayadai Pagajing Rai Kita Ring License Ni Kibar Jela Kibadi Madan Hasilin ter jong kayudu kabahap hakijing kami jong ke KHDC. Hakaba usia mula hukum miki pulit mantak kang mardor ya kakamai jugi barjelai ki bom cemladan gi kot kisla babiang. Ini ke isu ke ba iba lek hantakasi UCM rengkat himam lim rengkat di rumah senong rengkat bat ka DC nanta kilasim kiai kan dia ke isu bede yo. Oh Indonesia naduk katu kipor iba la ya katu kan ising iba ki kalau kamdon syuk kata ka jinglong senganya kayo hat kamtam i tu ki jaka ba don ki jaka ba hatu po mat frani ki labun kini kam sni kam di drug sni tai tina kaliang ka chungiru ya ni ai jing kublai ya ba penyat CM jong district council bat IM bade ka market bai la simkhia ha bade bat kanika bat kanika hagani kasngi banlek ban jurip ya kayo bat ka bang akwa ban kren kalong ba ngi kwa pat ban isai ba kani ka isi bala alam do ba pan miat kade ka isi ka bala sim khia hadu kata kata bat ila kular ru mene hang tu ngi ba hage jaka ke bedum hage jaka ke bomlong sengan min mit menyong bakin bu ikilai nang tagen bu CCTV bat ban ai ka jingkhu ya kayo ka han hamtam ka protection ya ki pajba ki bayat ayo mana kasngi ki ha ka jinge kendang ye gitu ki nong di madan ha kini than bi molang isai bang tu ba ki don de kita ki bri ki ba mdon mdei hok man don po yo mo kayo ka de kayo ka bakantang kayo ka de ka jong u ki khun ki hajar jong po khasi jongi bat nginam la hiru ban pediang kum gasang da lele ru ba ki weipat ki nwan kini ek pleng ja jong ka judgment riu jongi bat bakin wan ban kini ya kamai kaji jongi bat na kaliang jong CM ru filai hang tu ula sim khia bat ula hang mardor gitu ki dikhar ge bra song bi an hang tu lamar ngi i ru ba ti na kaliang ga jongi ru ngi i ga de katai ba teng teng dengi kendang hang nu umdei tang hapo yo mo ikran ya ka sor bra ka wei ikran ni ka pibi bra ka wei na filai kendang hi kin mi ba ki kin thai gasi te kini kin thai gasi ki yo nong ayu nagi di bar jala pi lada kimla ai ban shong ha ki dukan hagano gono go business ta kimla ai maki bikin ron kin drop no kan ya to kam bat kin ailat bat gi wi kasi ki ban ya chmat prang kan ndai hang to pi ga don ke benimi ha utu dukhar o shong ba ndei jonga di jong ka kong ayu ngimtep pi te kum kini hi ki bangi jukran na ka por baga jaj ban riu chungi ka mat jing e ha teng teng da shimi ki lat gelenti ban le e ga badai ru shit mi kum kini kendo paramangi hi te nata ka daw nang sungu yo CM badi EM bala wan jurip kini kasngi khamtam ru ga himam lem kabla dan lang ba kila shim khia bat kin la ongi gitu gi ba kam badai bagi dei try ga tu ga jaka ki dei try ga tu dukan bagi don bakin wan shman bat kin haban ye kendu ya ya EM badi ga market bat ya EM badi ga trade bat yo CM lem kam ta ngin mailat na leng kaseng ngin shu ngin pej thu pe parman bha ya kayo hat kham tam ka jing song sngan namar nga kenturu ik paj ba ki balej ki yo ki hat ki benong husiar bha manta namar tang tang ki ra ki pla ki don ki sati ki don ki mobile phone ki don ki tiar ki ba don ki kin hap long husiar bha namar mener usiam la promise ban le ya ki CCTV fi muto ko CCTV ki badan pomat prando bangi kili shai mine hatu ka trikam nem to CCTV namar hak to CCTV ka don ka to dosben ba to dosben ka don ki nong di drugs ding shisha la ka to CCTV ka trikam inget ba lala man yo kemi tu ki bale akam man kam bi ai ti na kaliang CM mula sim khia ban ngis ngongu ru namar i ka jinjak khlia jang ka yo i tu kali kit nyot hang tu mensi man bar hapkit na la kali ka himam lim namar ong ba duna ka kali bat UCM la kular ban ai kali shaka himam lim ngis ngongu ban ngi ai khublai yo CM ya EM badai ya ka ni ga isi bala ya lamiki mata ngai scam bagi nang trek hamba kinang trek shitom namata kari baga jaj mere khamtam schedule jonga district council